Hagajing toket ki pulet ya ki arngot ki barjala ki bathok Pisa ya ki pajba da kabakular ban aikam Assam Regiment Center Happy Valley haka arpo hundred trek jemmang araja arpusan uba Vivek's aim Superintendent of Police ke East Khasi Hills District ulay thu baway ude ubatray hapo katega center but way part ude basa wai habanan reting Kumman sukadaw bahaka kat pratere ujemmang arja arpusan kaladon ka jingbat pajba ikite ki arngot ki barjala ha Happy Valley bat hadin lawan simti da ki pulet kamadan reting police station halor ka jingkno bagila Pisa da ka popular thok ban aikam ha ARC Habawat jingtep ya kadaw la syam bagite ki arngot ki barjala ki bratip kerteng kamu Valmiki Amar bat usujan Sharma na Happy Valley nadu panai rempang mentau 6 kilowat brio bat pan Pisa san spa adu san hajar tingka ban penrung kam ha ARC Laong bagi basya tok ki don palat ya ka sans pa ngot AA bat kini ki arngot ki lasna da ka WhatsApp group ka ba ai kerteng civil workers bat ki brio ki ba ki Pisa ban aikam Habakran si kilat pathai kubor uba Vivek's aim ulaong ba way na ki ula don ha pot thanat bat way pat udang don ha ka jing sumar ha civil hospital Ulaong ru bagi pulet kidang penlong ya ka jing tokit bat yakini la pengat mukadama ha ki kendon jangka Bharatiya Nagarik Surakshat Sanhita BNSS Hakaway pat kalyang ula kentui ki pajba bakim day ban ngop haka jing penbiet ki brio pan aikam da ka Siew Pisa namar kamlong ka Lynti ka baday. Itu ki armut entah ki dan haka custody dan way dan judicial custody way pada udang shitom tau dan sebut. Di ki dan katugani ot beli lawan cepat ban ari jing jot. Nang tak dan ki kot ki sela bengila asis di kajing toke kerana cepat entah. Suam kentui ki ba kim day ban ngop ni gini ki hakum kini ki beri ki ba thok wa syukur ban ong ban beliau kam dak ba sup Lynti dak ba Siew Pisa kanu kan kini kan kam thok kam syukur ki kim day ban nget dalai hi ban kentui ki ba hoi kim le kadan Lynti ka badai hi mun ka exam ya na kata Lynti hi Om begini ya begini Lynti ban Siew dan hi kita kini examination boards ki ban diang yang kata Pisa ban om kinyo Pisa kinyo kap ki dan we batrai udi safai wala hantu dan per we basa situation nanting hi ban sai sakwai pula Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Jong Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.